Kum shi bynta ban plie lad bad ban kyntiew ïa ki riewdonsap ha ki kam rwai, ka Don Bosco Media Network kan pynlong ïa ka second edition jong ka Sur Kynut lane The Voice, kaba dei ka reality show kumba ju long man la u snem, kaban sdang naduh u bnai Nohprah haduh u bnai Kyllalyngkot jong u snem ba bud. Ka jingthmu jong kane ka rynsan ka long ban kyntiew ïa ka sap jong kito kiba nang ban rwai shaduh sha ka international level bad kiba kwah ban nang ban rwai lyngba ka jinghikai jong ki nonghikai bad ruh kiba dei ki judge jong kane ka rynsan. Ha kane ka rynsan kan don ruh ka blind audition ha ka 2 tarik Nohprah 2023, ki nongrwai kin hap ban jied kawei ka jingrwai kat kaba ki kwah ban rwai. Kan don ruh ka elimination round naduh ka 9 tarik Nohprah 2023, ter ter haduh ban da poi sha ka grand finale kaban long ha ka 31 tarik Kyllalyngkot 2024. Ka bai registration kan dei 1000 tyngka, ki nongshim bynta ki dei tang ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, bad in don tang iwei i ban ïoh ïa ka nam nongjop, bad in ïoh ïa ka buskit kaba 1 lak tyngka. Bad in ïoh ban leit shim bynta sha ka international level kum ka Vocal Star ne The Voice jong kiwei pat ki ri. Bad ïa ki form lah ban ïoh na ka reception Don Bosco Youth Center, ne da kaba shu download na FB, Instagram, YouTube jong ka Don Bosco Media Network. Bad ïa ki jingtip ba kham bniah, phi lah ban phone ha une u number 8119011403. Bad ki coach, kiba ki khynnah, kiba shim bynta ha ka edition ba ar. Kim donkam ban sngewsih, ka Don Bosco Media Network hi ka la shimti ban pynbeit myntong sha dong mynta ka jingdonkam ki khynnah. Bad kane ka elimination, ha kaba khatduh, kin sa weng, kat kiba ïakhun, kino kiba bit, kin nang kiew, kino kiba duna, kin sa eliminate, haduh kin da ïoh 10 ngut, 10 ngut ki khynnah kiba ïakhun mynta ha ka final, ban shim bynta ka grand final. Ka sa kawei ka dor ne. Kine ba shah jied 10 ngut ne, hapoh haduh ka rynsan ka haduh ban khun ïa ka thong ban ïoh rai ka haduh. Kane kata ka finale mo. Ki nongbishar ki nonglai mark shuh, kata dei kawei ba ki khynnah ki tip. Hynrei kin don ki nongbishar ki nabar ban bishar ïa kane ka competition. Ka mut kato ka kynhun kaba dang sdang, kato ka kynhun ki nongbishar, ki judge, ki coach, ki judge. Kin ym ai mark shuh ma ki ïa kane ka grand finale, hynrei kin don pat ki external judge kiban bishar. Bad sa kawei pat kaba kham kongsan, naduh ka elimination round 1, ki views ha YouTube ruh kin ai marks. Ka mut kan kit marks. Ka mut ka views, ka ban nang kiew ki views, ka mut kata ka, shu ka kiew, ka views jong u participant A, ka kiew bun u B, u B, ka mut ka view, ka mut ka point, ka plus point u ban ai mark, ka mut na YouTube views.